gambar laispa sapuah. Laispa sapuah. Malak mena bapai bagio. Malak mena bapai bagio. Malak mena bapai bagio. Yamin yamin kishayin jamutrai. Raya royu traikin hallelujah. Raya royu traikin hallelujah. Raya royu traikin hallelujah. Katani dan kishayin jamutrai. Haka katang pa badokon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lambat kajing e selog jong amen sem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Kohan men ko para how Jesus Christ menta kasngi ha kajing polek benangkong yosngau kajing khod kajong oblay yang bade pi. Lada manga mapi ngi IT lade hu klampep ngi laban lai nakapop. Kene gede kajing kwa kajing trang kajing ber kajing pi we pe we bangila ban le persha ya kajing penshoy kiba yalam yangi ban hab kapop ban hab kajing snow lada shisha manga mapingi kwa ban light na kikti jong kajing dom na kikti jong baman adangi kwa ban light na kapop ngide ban IT lade telitelan ha ublay dan matakadaw ha kana ka step habang yuan pensibenta ha kana ka mas ka Bakhuid kohan men ko para token gen IT telitelan yalade ha ublay bablay un simti yangi unang pa kabor kejungu umensem kejungu hangi iwe pewe bangilaban le persha ya kejing penshoy jong baman kejing penshoy jong kejing snow bangil light nakapop nagbanta baro kita kipor ki bangilalandet yoblay kamtame kajing klat kajing yu ya kajing hikai kajing token mentangin panmap hau nau ba mga mapi iwe pa iwe ngilong kita ki bro ki Bakhuid bat ki babidor bantrua ya kane kejung maya ka bakraw da kejung sngoret kejungi ngindam ngungan ka khli kejungi hau da ka ba ngia duai lang nga phla hau blay badan bor baro padiapi ko hanmen ko para bangalale pop sibun da kejung perkhat da ki ktin da ki kam da kejung leklet da kejung le palat junga da gijung le palat junga da gijung le palat bakraw junga namar kata karpat ya kamaria Bakhuid kabaisa kathai sati ya kangel bat kirukhuid badia phi ko hanmen ko para banduwai na banta junga how try blay jungi blay badan bor baro unisne yingi madalama bi ki pop jungi onyalamingi sha ka jung embom jukut amen. Try to go try to go try to go try to go Christo go Christo go Christo go Christo go try to go try to go try to go try to tong ini aduai Hakane kasni ni duai kerpang na kebenta I ridalin warjri bain light na kajing ting na kajing sir bat kajing posneu kansha ni duai ru na kebenta I kong fonsi dekhar bat I minisha mere dekhar bakin don hapadeng kajing koi kajing kia akaleng kemat bat kaman sim
ngidu wairu na kabanta I kaing kasam jong u kaldenus bat I kong seralin na kabanta ka jing koi ka jing kya jong ki kon kikti ki jong ki bat karpang ngidu wai na kabanta kaman sembal klatno jong u ansel Oblay trakan radon IE ka jing jet hai bom jukut ha ka hima ka jing u ngidu wairu na kabanta kong Diana solang piau berkomjuru ikong bos ding Roy Lingdo bamakiru kinyo ikajing kot kajing kia hakalang kamet bat kaman sim kidon hapadeng kajing syak sumar hakajing pang kabejur ngidu wairu na kabanta kaying kasem jong ikong Matilda Khabane bat kerpang na kabanta I Steffi Khabane bar ke kasngi kha jung I manta kasngi ngidu wai na kabanta kajing kot kajing kia kajung I Oblay trakan radun IE ka mensim ya sha ha gijing chutam kamtam inang henang san ha gijing tibruh gijing tiblay ha gijing nang gijing start Koblay badan bor baro ba im junom to ai ba ngin la barabor ban pendem ya kamon ha kabakongu yemi Bad bangin syakri yami usim kanrad jangi da kadanut kabasisha. Daw turay jangi Jesu Christ ukon jang me ubim bad basan siya rengkat bad me haga jangi long kaway jong man simbakot ublay junam la junam. Amen. Kecumpuli nagashiti Paulus Bakhuid syaki Kristan harum. Ku para wacha bakapop kansensyar yaki med panyap chongpi but bakin pin kongu yapi hagachingkwa brai chongki. Wat aili yaki dikot med chongpi hagapop bakin longkum ki atyar chongkaching pomman Henry tu aiti yalati how play kum ki priu yaki balasay nagaching yap syagaching im. Patuterwa yaki dikot med chongpi ha ublay Bakin long ki atyar chong kahok naba kapop kanomdan ya kapor senchar halor chong pi namar phimlong hapo ka an Henry hapo ka chingai e sak e pat hato nginle pop namar bangim long hapo ka an Henry hapo ka chingai e dalele ruem phimtip mo balada phi ID yalade hano kum kimrao pakongu philong kimrao chong uta ya upapi kongu laki chong kapop kapayalam sya kaching yap lani ki chong kaching kongu kapayalam sya kohok Henry aingu ya ublay ba mapi kipala long menshwa kimrao chong kapop pila kongu natu katonut ya karukom chinghikai ha kapala IT yapi but enda hapala palat na kapop pila kala long kimrao chong kohok Kaktin chong utray. Nakanombar Raspa Laipunyo. Raspa Laipunyo.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Dito syarai bapimti bakano Sngi utrai jong piuan. Namarukunu breunwan haba pim kimilenti satya. Hallelujah. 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 Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel Bakhuid kat kum u Lukas. Kabrom hame kutrai. Hakata kapor u Jisul ong halagi senran. Totib yakani balada utraying ulatib lepa yakapor bau nongtu unwan unjin dala aphira bat I yakaying bat kan saprong. Piru pidai banlong ki balakre namar ukhunu breu unwan hakapor ba pimpoi prakhat. Petrus long kotrai mekren yakane ka farsi na kabanta jungi ne na kabanta ki berubaro utrai ula jubab uait te usakri bala bansania bat ubastat how ba ukanrat jung ula IT ban pania yakayeng kasem jung bat undub ai yaki wei pat ki sakri ya kabha jenbam jongki hakapor babiang suk utaw sakri yaw baw kan rajung haba unwan pai unlap baw dangle kumta shisha ngaong hapi unthung yu ban panyaj yakaspa kahajar jong baro Henry lada utaw sakri unong halade ukan rajunga undang slam banwan bat un sedang ban sho yakasakri bat senrang bat kentei bat ban bam bandi bat ban bu ai ukan rat jong uta usakri unwan pai ha kasngi bu khme lenti u bat hakapor ba tip bat un pan sitom ting e u bat un pai u lang bat ki bom nge bat yaw taw sakri ubala tip yak jingkwa jong ukan rat jong u Henry tre ban pan kre ne ban le kumno ka jingkwa jong u ungat ha ga jing sempat ka bajur Henry utapat ubom shemtip ba ule yaki ka badawa jing sempat ungat ha ga jing sempat ba malu mala te kad how ba la ai shibun na u endawaru shibun but now ta uba kibreu kilapan khamti shibun kin sadawaru khambun ka gospel try ko hanmen ko para mancha nging im ha ka juk ka ba ngi ong ka juk ka ba don ka jingdawa ka ba shikadai e nangi iwe paiwe haba pitre ya kano ka kam ne pishimti ya kano ka kam kadon ka jingdawa ka ba shibun e ka ba mangingi haban le ne ban pendep ban pendep ya kano ka kam ka ba ngi shimti ha ka jing im ka junga ka jung pi nang kong nang shabe ngi don kam ka jing kot ka jing khia ka jing kot ka jing khia ha ka lang ka met bat ka man sim ka bi ong fitness nang tapat ngi don kam ka jingkloi ban tre sitom ka jingkloi ban tre sitom bat kumjuro ka jingkloi ban IT yaladi kat keto ka kam ka don kam yanga ne ka dawa yanga lada manga mapi ngim don kena ki lightly ha ga jing em ga junga ga jung pi ngim la ban long kita ki breu ki ba job ban le ya kano ka kam ngim yo yaw taw so jong ka jing dawa ka kam ka bangi tre kumjuru ha ka jing em kristan ka junga ka jung pi menta ka sngi ka jing pule na ka gospel ka khot ka weringa pi ban pej ban khmi yalade
kajing im kajing nga kajing pi kadai kajing ai kajing blai kan men sim ka bangadan ka men sim ka ba pi don menta kam dai kajing pi kadai kajing ai kajing blai happy ublai upan khamti ya kanai ka men sim happy ublai IT ya kanai kajing im hanga badapi den mata kadau ngi don kam ban tre shitom ban yo yau tau so kajing dawa jong kajing im breu berkum juru jong kajing im ben sim junga bat jung pi den mata kadau la da manga ma pingi kwa ban yo yau tau so jong kajing im breu jungi berkum juru jong kajing im ben sim jungi nungkong na sabe ngi dei badan kata ka fitness kajing kot kajing khia ka bangi ong hakalian ka met berkum juru hakalian ka men sim ngitip komno ngi dei ban sumar yala de ha kajing im hakalian ka met kabam kadi kakup kasem kayat kayeng hakorkom kababha ladangi le yakini barakhot klempep ngin sayo ya kajing kot kajing khia hakalian ka met bat kumjuru hakalian ka men sim ladang akwa bamanga ka men sim jonga kan kot kan khia kan irat bha ngi don kam ban bu jngai yala de enakapop kumbang yos ngeu na kajing pule ka banengkong na kasitiu Paulus Syaki Roman ko ong ba watsha yala de kabamod yanga badepi nga bapi ngim dei ban sha bakam kapop kan temrau yengi ladang isha bakapop kan temrau yengi klempep kajing im mensim jungi kansa do no ne kansa hiarno kabamod kajing im mensim junga jungpi kanam don ha kata ka rukom ka ba ublei kwa utrang dei mata grau ngim dei ban sha bakapop kan te mrau yangi ne kan penpo yanga badiapi berkumjuru ngitip ladang akwa bangandon ha kajing kot kajing khia jong kamen sim kajunga ngadei ban IT yala de ha ublei kajing IT junga ha ublei ka penlong inga bangan bud ya ki hukum ki jungu bangan le ya kamon kajungu om dei kamon junga berkumjuru lada manga nga IT ladang le ya kamon ka ba ublei ulakwa yanga klempep ngila ban pendep ya kanu kakam ka bau blai ulapan khamti yang badepi den mata kadau ko hanmen ko para nengkong na sabe ngi dei bandon kata ka jingkot ka jingkhia hakalen ka met bat kumjuru hakalen ka man sim jungi kum ki khon ki jong blai nang dapat habangi don ka jingkot ka jingkhia hakalen ka met ka man sim ngi don kamru ban don kata ka man sim ban tre sitom ban tre sitom na kabenta ke na kabenta kajing im lawe jungi habangi keren sepang kajing im sim kam dei sepang ka spa ka pho ka bangi don kam ha kane ka pertai hanre na kabenta kajing im mensim jungi lada manga mapi ni kwa bangin yo ya kata kajing im lawe ya kata ka jingsuk beneng ka bangi ngi kmelenti ka bangi ap menta ni don kam bandon kata ka mensim ban tre sitom kidon ki jingdawa kidon sibun ba ki jingdawa ban pendep ya ka kamram kristan jungpi ya ka kamram kristan junga ka jungi iwe paiwe ladangim don kata kaman sem ban klet no ya kana ke pertai ban klet no ya kena ki jing auria jong ka jing em junga ba jungpi ngimla ban yo ya kata ka jing em lawe junga ba jungpi den mata kadau ngi dei ban long kita ki breu ki badan kata kaman sem ban tre sitom lane ban klet no ya ka ka bangadan ha ka jing em ka junga han rei nga dei ban ong ba ublei udei ubanengkong ha ka jing em ka junga ladang ngadon kum kata kaman sem ban don ba ublei hakmat ublei ubanengkong ha ka jing em ka jing em sem junga ka banengkong ha ka jing em junga klempep ngin laban yo ya ka jing em lawe jungi de ka jing suk benang ka bangi kmelenti ko hanmen ko para ha gane ka sngi ujisu upan kan mau yang abadepi ujisu unsawan rong ha ka jing em ka junga ka jungpi unsawan rong ha ka ying ka junga ka jungpi klem yatu ha ka no ka sngi ha ka no ka kenta ha ka no ka por ha ka no korkom Henry ngi dei balong kita ki breu ki balak re ban pediang yu
ngide balong kita ki breu ki ban shim yu ha kadanot ke jungi ha ka jung em ke jungi lada mangi ngidon kita ka jing koi ka jing kia kita ka fitness ha ka lang ka met bat ka mensem lada ngilong kita ki breu ki bakloi ban treshitom na ka banta ka jing em lawe jungi klempep ngilong kita ki breu ki blak kre lopa ban pediang yu ha kano kapor ha kano ka klimat den mata ka daw ko han men ko para ha kan negasni token ngini aduwai ngini karpat botrai jisu jungi ublai jungi un krosyanengi un ai boringi bangila ban don kata ka fitness ha ka jung em kristan ka jungi ha ka lang ka met ha ka lang ka mensem berkumjur nginang laban IT la de ban tresitom na ka banta ban pediang yo jisu habawan ha ka jung em jungi ha ka no ka kap ha ka no ka klimat kabrap ki khma jungi ngiduwai nag banta kene ke jing ich nag banta kene ke jing snei nag banta kene ke jing e ke jung blai ha ke jing em bamarwe jungi and your Jesus Christ amen Trangin yang in palala ka jong ka jinget ngange da hawblei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kandel pada haw Jesus Christ kun mamare jungu utrai jungi yaw balapon na man sim bakut yaw balakhana kamaria theisoti basala bein hapo pintus pilatus lasanar pnayu layapala tebu layar shikabaya ha kasngi ka balayo lamipat ni kibaya Lakiu sabneng song sakaman ublay kupa badan bor baro nang ta wan pat dan besar ke bm ke bayap nganged haw man sim bakhud ha ka balang katholek bakhud ha ka jing slok ke rekhud ha ka jing ma pe ki pop ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing em bom chukut amen Lai spa repusa Lai spa repusa Toduai ko para bagai jengnya jenga bajong pi kan long bapediang hu nak madu bleu pa badan bor baro to ai hangi ko trai ngi kerpan bangin sakri da kemen sim balai loi leng ba kitchen ai jong me khnang ba da ka jing ai ba pan khoi jong me yangi en pan khoi yangi da kine ki jing maya da ki bangi ai ya ka jing sakri me daw Chris o try jongi amen utrai don rengkat bat pi token ti vela ki danot tong nang utrai blai jongi da shisha ka long ba song hok bat ka bade ka dei ti jingi bat ka jing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yemi
Ko kan rat ko pa Bakhuid ko bleb dan bor bat bom jikut lang bau trai jungi u Jesus Christ. Uba lapan la yangi na ka lengkor jong ka pop bat ka jingyap. Da ka kam bapala jong ka jingmaya paskha jung u da ka bakhot yangi sha ka buram bat enjer kerteng yangi ka jaj ben reu balajit ka jinglong leng do bakan jas ka jaj ben reu Bakhuid. Upaj balapan kerpang na ka banta jong mi. Uban penbena haman laka jaka yaki kamba jongmi na ba melakot yangi na ka jingdum sha ka jingshai bapala jongmi. Bad namar kata rengkat barki angel barki ar ka angel ki khets barki hima bad baro ki paj berlen barki bor jong ka beneng ngi rwai ki jing rwai ro yeme bad ngi penbena klem sange. Aku dupai kipat, neng mabel terkidam, jaga burung jombe. Wai Hosanna Chadron, Wai Hosanna Kemkut, Wai Hosanna Yublei Juno. Maka keteng utrai neng bapel terkidam kakak burung jombe. Wai Hosanna Chadron, Wai Hosanna Kemkut, Wai Hosanna Yublei Juno. Da shisha melong Bakhuid ko try ka thame jong ka jing Khuid baro. Namar katang i karpat yami topan Khuid pen kantang ya kine ki jing trua jungi dag wapa yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor bladi no yu badala ka monsngobha ula padiang ya ka jing shasutom ula shim yukpu. Bat dagbangu yame ula kediayu padul ai halagi senran uong. To shim bat to bam na kane pibaro. Namar kane kalong kamet junga ya keban IT na kebanta chong pi. Hakajukur kam enda lalaya bam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai halagi senran uong. To shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ga jutang batmai batbam jukut ya keba enpenme na kebanta jong pi bat na kebanta kibabun na kebanta gajeng map ekipop to le yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing nged. Katasin Langit manyune upu, mangini kakane kakure. Ipen puna kajing yap jong mikutra, tadadu menwa. Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya bar kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing bad ya kukuri jong kajing pen ngi dai ngu adam namar melanyew yangi ki babet ban yang akmat jung me bad ban sakri me da kabas ngeurit ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamet bad kasna mukres ngin long ki ba lapanetali ka we dawman sem Bakhuid. Tokan mau kotra ya ke Balang jong me kebla prianga setelah kepertai bato penjana ya ka ha ke jing rengkat ber Francis ukpa Bakhuid jungi wilbad marwen u bishop jungi kakenhon ki bishop bad baro ki lengdo. Tokan mau ya sakri jong me
I ansel iba melakhot salade na kane ka prathei to ai ba mai iba yalong ka we padokon jung me ha ga jung yap kum ga jung u in long ka we ro bad u ha ga jung mi pa jung u to kan Mawkhlam ro ya ki henmen ki para sunrang bat kan thei ki baliathia da ga bakarman ha ga jung mi pat bad ya baro ki baklat no ha ga jung Sngi jung me to padiang ya ki sa ga jung sai ka khmat jung me to Sngi yang i baro ngi kerpad ya me barangkat bat kamaria thesoti Bakhuid kakmi jong oblei ujesa Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki balapan sngo bahaya me pateng lapateng ngin long ki babet banyo bantalam ha gajung embom jukut bat bengini ro bat pandan borom yeme daw kon jong me uji sukris Dau lambat u badhau kan long hame blei pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim Bakhuid baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bat kumbelah hikai ngi daktin blei ngi nut ban ong kok pa chungi ba neng kalong Kuteng jong me kan wan kai ma jong me kalong kamon jong me ha kum deu kum ba hap neng kumbang rogi ma bi ke beles ne yangi adwa ya lam yangi sha ke jing pan shoi han re de pan la yangi na ke bas neu to pan la yangi ngi karpat ko try na ke jing sneu ba ro ha ke jing sbon jong me ta jing suk jing san ha ke sngi jingi kenang ba da kajing rap kajing Sngi jome ngin laj barabor na kapop ban ngin yo jing yada na kajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelen ti ya kajing kerman Bakhuid bat kajing wat pa jong nong panem jong i uji sukris Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jome kajing suk ngai epi kajing suk junga ngai epi wat pe jaki pop jungi henry ya ke jungi jong ka Balang jung me badha ke jing sbon jung me to ai ha ka ya ke jing suk bat ke jing atali ka we kat kum ka mon jung me mame ubi bat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kan barabor rain kat bat pi tong ini atrwa ya ka da ke jing suk iwe ha iwe bat ka jing suk bat pi Hakmi ko lang brod jong blei hakmi bukit no gi pop jong ka prathei sukito ya gi balakhot saka jing khawai jong kon lang brod o kan rat kan song pak man rong po ka yin ge chunga an resh on kan chen kan sem chunga kan sakhia hi kamat berkas namo Kris kan ri berkalam ini saka jing embom jukut amen
Tremendous number, Chris. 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 Arspa Arkulai. Raja
ko Jisu ngi jeme ko Jisu kum tame agane kamat kame malawan rong apo kadanur ke jungi Jisu be je agane ka Sngi ngi wana kamat jeme ngi ID la de hame the little land amen shakri mengilaban shakri me mengilaban ni jeme mengilaban wan kam jan jeme kam tame mengilaban pen kre ya kata ka jungwan ka jume ha ka jung em ka jungi Jisu be je ngi wan ra baro gi babang besutam setelah ke pertai Iwan ra ibadok ki bekerdo akmat jumi pamen kerku iki pamen tai ki mungkin yobiang iki jengkoi ke jengkia ke bapura inang yai duai ro ko Jisu bi je na ke benda ke jengsuk ag pertai baroga we kam tame ki to kiri ki badan ke jengya let ma ke jengya kan at highway pat Jisu bi je Krishan yang iro bangila Balang kita ki atiar ke jumi panwan ra jengsuk aga jengi pamarwe apo kayeng ka sem ka jengi barha perthai barogawe Jisu iwana kmajme ngai ti lade hame Tong ini aduai Toai boringi kot tringi kerpat bangin la banyaj saprang da kebasim benta haki eki baken jabneng banya rab yangi da ki eki batang sipor bat ba en hikayangi da ki bane jinom da Chris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi Belai badan borbaro un kerkui pi pa badakun badaman sem Bakhuid amen tolit suk ik basyukri drai daga jeng emba baha jong pi isno ya play Arspa Prapo. Bakhuid. And your right try Jesus Christ.